ngas ngilgide Wat langatip bagi kimde Ngale yaki ikum bade Yanga unong pop bans Ngating bayo om don jing ma Men sim kas in hadu mentah Bapop kum nga ban yada Sin ya brai tengah jupe ban pen hun ya met ngayai le wat la kata ru ngam ju hu pen ban ya ka ngayai pen hu Yanga unong pop bans Ngating bayo om don jing ma Men sim kas in hadu mentah Bapop kum nga ban yada Shublei ban pai tengam smeu no Na mar jing le kayai pentu Kane yanga te kadang pentu Hadu menta ngam skeu lana Yanga unong pop bans Ngating bayo om don jing ma Men sim kas in hadu mentah Bapop kum nga ban yada Kibakia Kim dun kam nyonong ban kia Andre kibapangken Naba ngom syam lawan Ban khot kibahok Andre kibapop Ya keban kela kebapot Ya kibapop Ya keban kela kebapot